Ka result election jit nami khmat chiteng samoy shaka yeng dorbar thaw an ka jila Meghalaya hak ar tarik unai weng arajar arpuwei kalalong ka jingmin to ya ka seng san perthei National People's Party hakaba kala job sanam auring kneng constituency lingba uba pinyat sings em uba pinyat ula peliem yo kurtang ka Congress uba Highlander Kharmalki daga batam syajar praspa khan vote Kama shua ka NPP kala knie ya ka Raja Bala constituency lingbao Abdul Saleh ubala peliem ya ka kertong ke Kongres ka Hashida Yasmin Mondal. Hadin ke result uba Preston Tingsang National Vice President ka National People's Party ubadeiru sembut Menteri Rangba ke jela ulah hiar Syamadan Polo panai kuble ye uba penyat. Jomni nak kalian kan PK atau nak kalian ke UDP. Ngaong pi kejijit nak kalian jom apa sarkar. Kena kada nampom nuru nama da kawai kata lampang lah. Ijon jika perti dan santarik jom ubenai belada santarik ijon tenang ta idang sedang berdepan ngadu ngriu kerik nyoto. Itu betul kapor kam sasu ada iyo san hajar tam kebu. Di kamdai su ka tam kabaret kemlei kladei kaba kam kaba. Kandidat jangka parti NPP namta kami by election ini po khatlai mau kini constituency. Te nakaliang jungi ni ai kublai ru iki nongelam jangka parti nadu chief minister ibalong national president deputy CM ibalong vice president nakra isa subahalang dahar ibalong minister joko balong working president te bat kiwi ki nongelam jangka parti kiba la wan ban yarap lam ini hangni po ka kani ka by election hang te po mor kaneng te kumju ai kublai namta ki MLA jangka parti ki MDC na ki HDC bat na GHDC ki bawan ban ai kershan jingkershan lam ini hakani ka kanti te ngasu ban paru ka jing ai kublai kerpang na kamta ki nong kershan pai ba hi baro ki bar dan haman ki shinong man ki dong jongkani ka khalai mor kaneng constituency ki ba lashania bat ki bala ai ka jingkershan yengi hakani kanti na kamta ka jingkelah te ngasu burom kata ye ki pai ba kila shimye kani ka rai ka ba si ka baha nam ta jongki bat ngaso ban ong bakani ka jingjob jungi hakani ka sni kanam dei ka jingjob jungi kum candidate dane jongka party dane jongka government dei ka jingjob jong pai ba ka halai mon kani constituency bat ka jingjob jong pai ba hakani ka jela Meghalaya pro kawai na kamta ban wanra ka jingkela hakilang ibabun mi lai I ye ki jing e ki ba ki pai ba nong snong hababun ni kisnong ki badan po mor kaneng ki akendo te ni bu shabai hakmat e ka ba hoy shisnam sobanai kanam long ka ba la lut ye baro henry ngin hapat ben bu no ki mat ki ba kam kongsan ban prioritize no ki jingtre kum ka umbam umdi kalenti sikian ka surok ban suk kali kawan nang ta kanika healthcare ka jongi ka ba naka state government ba kiwe ru te ba kumju ru nam ta ki kam nongrap ki babun ba ki nongrap ki safar ba kam tam na du menship nam bawan kani ka pandemic COVID-19 ni kwa ban pej ikini ba kumju ru ka kani ka jingjob jungi menta kani kenti kandai be ka jingkerman nam ta kitu ki beduk ki ba rangli ki juki